Ki kyntien kiba phin ïohsngew ki long kiba shisha. Kin pynkylla ïa ka jingim jong phi lada phi ailad ïa ki ha ka dohnud jong phi. Namar kine ki la mih na ka dohnud U Blei. U ïeit palat ïa phi. Bad une u long uta u Kpa ïa kaba phi la wad baroh shi jingim jong phi. Bad kane ka long ka shithi jingïeit jong u ïa phi. Ko khun jong nga, lehse phim ithuh ïa nga, hynrei nga tip lut shaphang jong phi. Nga tip ïa kaba shong jong phi bad ïa kaba ïeng jong phi. Nga ithuh ïa ki lynti jong phi baroh. Wat ïa u ñiuhkhlieh jong phi baroh ruh nga la ñiew. Namar nga la thaw ïa phi ha ka dur jong nga hi. Namar ha nga phi im, phi khih bad phi long de. Phi dei uba la mih na nga. Nga la ithuh ïa phi shuwa ba yn pynlong ïa phi ha ka kpoh. Nga la jied ïa phi naduh shuwa ka jingpynlong. Ngam shym la bakla ïa phi, naba ïa ki sngi jong phi baroh la thoh ha ki kitab jong nga. Nga buh ïa ka por ban kha ïa phi bad ïa ka jaka kaba phin shong. La thaw i tieng bad phylla ïa phi. Nga la tap ïa phi ha ka kpoh ka kmie jong phi. Bad nga la kyrshan ïa phi naduh ba dang kha. La sngewthuh bakla ïa nga da kita ki bym ithuh ïa nga. Ngam shym la jngai bad bitar ïa phi, hynrei nga pynpaw ïa ka jingïeit ba janai ha phi. Nga don ka jingthrang ban theh noh ïa ka jingïeit ha phi. Namar phi long u khun jong nga, bad nga u kpa jong phi. Bad nga lah ban ai kham khraw ban ïa u kpa uba kynja doh jong phi. Namar nga long u kpa uba janai jong phi. Bad phi ïoh pdiang ïa ki jingai babha bad ba janai baroh na ki kti jong nga. Nga long u nongpyndap jong phi, bad nga pynbiang ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Ka jingthmu jong nga na ka bynta ka lawei jong phi ka long kaba dap da ka jingkyrmen. Namar nga ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut. Ki jingpyrkhat jong nga na ka bynta jong phi ki long kham bun ban ïa u shyiap ka duriaw. Bad nga leh kmen halor jong phi da ki jingrwai. Ngan ym sangeh ban leh bha ïa phi. Phi long ka jingkynshew ba kordor jong nga. Nga thrang ban thung bad pynskhem ïa phi da ka mynsiem jong nga baroh. Nga kwah ruh ban pyni ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba phylla. Lada phi wad ïa nga da ka dohnud jong phi, phin shem ïa nga. Pynsngewbha ïa nga, te ngan ai ha phi ïa ka jingkwah ka dohnud jong phi. Namar dei ma nga uba ai ïa kita ki jingkwah jong phi. Nga lah ban leh kham bun ban ïa kata kaba phi lah ban mutdur. Nga long u nongpyntngen uba khraw eh jong phi. Nga long ruh u kpa uba pyntngen ïa phi ïa ki jingeh jong phi baroh. Haba phi pait dohnud, nga dei uba hajan eh ïa phi. Kum u nongap langbrot u piam ïa i langbrot ha ka shadem jong u, kumta nga ruh nga piam ïa phi ha ka shadem jong nga. Ha kawei ka sngi ngan ïaid noh ïa ki ummat jong phi baroh na ki khmat jong phi. Bad ngan shim noh ïa ki jingeh jong phi baroh ïa kaba phi la shah. Nga dei u kpa jong phi, bad nga ïeit ïa phi kumba nga ïeit ïa la u khun, u Jisu. Naba ha u Jisu la pynpaw shisha ïa ka jingïeit jong nga ha phi. U long ka dur ha ka jinglong tynrai jong nga hi. U la wan ym ban long pyrshah ïa phi, hynrei ban long ha ka liang jong phi. Bad ban ong ha phi ba ngam ñiew shuh ïa ki pop jong phi. U Jisu u la ïap khnang ban pynïasuk hapdeng jong nga bad phi. Ka jingïap jong u ka dei kata ka jingpynpaw ïa kata ka jingïeit shynna jong nga ïa phi. Nga la aiti lut ïa kaba nga ïeit khnang ba ngan ïoh ban ïeit ïa phi. Lada phi pdiang ïa u khun jong nga u Jisu, phi pdiang ïa nga. Bad ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynïakhlad ïa phi na ka jingïeit jong nga. Wan phai noh sha la ïing, bad ngan pynlong ïa ka jingkhawai kaba khraw tam ïa kaba ka bneng kam pat ju ïohi. Nga dei u kpa, bad ngan ïai long u kpa. Ka jingkylli jong nga ka long, hato phin long mo u khun jong nga? nga dang ïai ap ïa phi. Da ka jingïeit na u Kpa jong phi, U Blei ba don bor bha.